shim ke number lai spa sopel. Lai spa sopel. One paraya ro you try. Hallelujah. Demani maulong play. Hallelujah. Rashutrai la ching ai ngo. Hallelujah. Lagi sabtu yai ken un. Hallelujah. Ubakrau ubadon bor. Hallelujah. Ulong sim halor barong. Hallelujah. Sur you can rat parademu. Hallelujah. Uchong ngingi kichong u. Hallelujah. Sur utrai tus ngau baong. Hallelujah. Ngap yang ngapapin man bha. Hallelujah. Wat pen e don uchong pi. Hallelujah. Hendai kipa chong pi. Hallelujah. Idamu pahukun. Hallelujah. Humen sim ngingukum ju. Hallelujah. Ka jing e jung try jung yu Jesus Christ bad ga jing e jung ublay lembat ga jing slog jung omen sim bakoj kindan rain kat bad pi baro kabrip lagi jong ki khman jar jar shipor pandaj lagi jong ki khti ga jing duwai jung pi panom khe yang bej pusan ya ke jing ke jung blay ke bapilai yo pediang ke bapili amat hagene ki sngi ki bladap ujisu kanau dap da ke jing yang abadapi ulari la somarengi ula penlajangi na ke jing ma na ke jing mensau na ke jing pang na ke jing sitam na ke jing ke jing jenjar jong ke jing em ula pendap ula penbiang yak jing don kam jongi baro hakamat berkum juru hak jing emen sem ke jongi basa cisin hakane ke step upen pau ke jing ke jing u ke jing isne ke jing u yangi da ke ba u khot yangi bangin wan ban sim benta hakane kamas ke bekhoj te kumta hakane kamas ke bekhoj ngi don kam banai ti lut yala de how try ngi de ban khot ye u bo jisu un shong rengkat ban ngi unsa rengkat bat ngi kumbah ke gospel menta ke sngi yo sngew gitu kisen ran jung jisu ki ong to sa bat ngi ko trai ngi khot yo jisu kan bandon rengkat bat ngi ban sa rengkat bat ngi ban yai rengkat bat ngi ban pej ban khme ban ri ban sumar yang ngi ban ha ke ju ko porto ken ngi pediang yalade bangi long kinong pop ban ngi pen map ke nak benta ke ki pop ki bangi lale ai bo try un map ai bo try un site ki pop jongi knang ba mangi ngi long ta ki breu ke babidor ban pediang yo jisu ha ke jing em jongi nga pla how blay badan bor baro badapi ko hanmen ko para
bang lale pop sebun da gejing perkat da kiktin da kikam da gejing leklet da gejing le palat junga da gejing le palat junga da gejing le palat bakraw junga namar kata ngakarpa dia kamaria bakhoj kabayai sa kathei soti ya ke angel bat kirukhoj badepi kohanmen kopara banduai nak benta junga how try ublay jongi ublay badan borbaro unisne yangi mandalama bi ki pop jongi unyalam yangi sha kajing bom jukut amen Kenambar lais wa sabusan lais wa sabusan Kan rat ko blaze na yangi Try kan rat ko blaze na yangi Kristo map ko Kristo rap ko nong Penim changi penim yangi Try can rat go blaze na yangi Try can rat go blaze na yangi Kristo map ko Kristo ram Mon Baba ya roya me ni namban imane ni ai pendan burom banis ngu ya me go try go bless him name Ko padan borbaro Ko kun marwe upa ko try uji so Christ Ko kun lang brodu blay Lakit ki popetay Top yang ka jingker pan Ko snel senay yangi Mame bakut, detang mame utrai, uwe bahak letam mame ko Jesu Christ, mame bayai long play, hajing ya long kawe, badu men sembakut. Akaburam mukba Amen Tong ini aduai nak banta kaying kasam I joyful tong ni Bat langut kikon kikti Kerpang nak banta I pibet Badan pedang gejeng stom, banyo gejeng koit gejeng kia. Ngiduai nak benta kaing kesem jong ikuen light solang piau, bat dipol semli, nak benta kikun kikti jengki, kerpang nak benta bau belai lai ya kaing kesem jengki ikenlong. Ai bai kenlong nang yo gejeng koit gejeng kia berkum juru ke kemi. Ngiduai nak benta kemen sembelak ladno I jong idiban marengar. Berkum juru nak benta Islestin tempuny bayamat ya kekseden menen ai botrai unai I ya kejengkoi kejengkia kebakam kloy bat kebapura
Ko blay to ai bagi pai jong me kin risa kemen barabor. Ha gejing long samla jong kemen sim malapan thamai biang. Bagi to gi bakmen menta ha kuburam balapan thamai jong gejing long kunting. Kinang ap kmelenti ya kasni kajing mipat. Da kebakermen ya gejing kemen kabansawan. Daw try jung yu Jesu Christ kun jung me. Ubi imat basan sya ringkat bad me. Ha gajing ilong kaway jung omen semba khut ublay junom la junom. Amen. Kajing puli nakikam jengki apostol. Hakaski Pentecost, Petrus, balayeng lang, bat kikat wengut. Ula penjam la kesur, bat ula ong. Korang ba Judea, bat pi baro ki basyong ha Jerusalem. To pentip yakani, bat tu syak skor yakiktin jonga. Ujisu na Nazaret, ubriu, ubala kubur hapi, da ublay, da kikamba. Kijing pela, bat kidak kishin, kiba ublay ulale, da u hapadeng jong pi. Kumba pi hi pitip. Ya uni ujisu, ya bala IT no kat kum kasandur, bala mang bat kajing tumulupa jong blay. Pila saat narpana bat pila penyap da kikti jong kin rio boman, henry ublay ulapan mipat eu, haba ulapalat eu, na kajing kum jong kajing yap. Namar kamla banlong ba unsya bat haka, naba udabit uong syapang jong u. Ngalayo i yaw terai barabor hakmat jonga. Namar udan hakamon janga, bangan omsya pensir, namar kata kadonut janga kalakamen, badutli janga ulashat kemen, putit kadonut janga kan seim hakajingkemen, naba men ino ekamen siam janga hakanyamra, lemni mensya ya ubakut jangmi, ba unmat yakajing puun, milapen I hanga ya kelinti jangajing bad men pendap yanga da kajing kemen hakmat jungmi. Ko para ngala ban keren syai kedar hapi syapang udabit ukpa temen ba ulayap bat latap iu bat kejentap jeng u kedan hangni bat ni hadu menta menne. Namar kata ba ulong unong itu lupa bat ulatip ba ublay ulakular hau da kabas semai ba un kentiu ya uway na kikuan jeng u hakaket jeng u. Ulayo I lupa, bat ulakran syapang kajing mipat jang ukeris. Bat syam la I no ya u hakanyamra. Lemni kadok jang u kamat ya kajing puun. Ya unihi ujisu ublay ubalap pen mipat. Bat ya kata ni baro ngilong kisaki. Habala kentiu ya u syakamon jang blay. Bat haba ulayo priang na kupa. Ya kajing kular jang mensim bukut. Ulatek kerhaya kani. Kaba piyo I bat kaba piyo sungong. Kaktian jong try. Kasam kat nriu kanambar nriu spa prapupra. Nriu spa prapupra. Riang
kajing pule nagashti banakong Petrus bukui gobe ija lada pikot kpa yauta ubay sensyar ya uway pa uway katkum kam jung u klem da sya siliang te tu im da kajing ting habaro shinter jong kapor kajing penrengkapar epi pitip balasuspa epi nakarukom im thala kaba pi layo pateng nagi kpa temen jungpi omda ki bandu no kum karupa ni kaksia Henry da kasnam kodor jong Chris kaba kum kajong ukun langprot patlem pat paklem thobria ya u lamang lupa shua banseng ya kaperthei Henry lapan pau hakini kisngi pakadu da kabanta jungpi da u pidon kajing sngo shngan haublei ubala pen mi pat yu na kajing yap pat ubala ai hau yakuburom pakumta kajing ngej bat kajing kermen jong pi kendup long haublei kakten jong utrai Sngo payem Alleluia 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 Kutrai Jisu tu beli hangi ya kijing tho tu penram ni kidunut jingi da kijing e haba mikren hangi Utrai udon rain card but P. Kajing pule naga gospel bakoit kat kum ulukas. Kaburam hame ikutrai. Hakatak hi kasngi arngot kisenran jung Jisu kilale chakaway kanong red kabakerteng Jeru Emmaus kumba nyomer na Jerusalem bat kilayakren para maki syapang kine ki balajia kadba kidang yakren bat yapan inia para maki u Jisu hi lawan hajan badulayay lang batki Henry yakikmat jungki lapan thame na kaba itu yau te ulong haki kai kane kajing yakren kaba pi yakren para mapi kat ba pi dang yaj te kilayeng klek kidaya isnusi waina ki ubakerteng uklof Cleophas lo jubab yau hato tang mapi marwemo ubawan sya Jerusalem ubom tip ya ki belajia hakine kisngi te ulong haki ki kita bat kilong u syapang u Jisu na Nazaret u balalong unong yatulupa u badanbor hakiktin bat kikam hakmat u blei bat kibriu baro bat kumno kilingdorang ba jungi kilas bat kinong sensar kilaiti u ban penrem sya ke jingyap bad kilasa narpna yu ngi pat ngila nangkermen badai mau uban suspa ya ki Israel ban nalor kane baro menta kalong kasngi kabalai nadu kata kabalajia nang ta susu kato kenengot ki kentei kiba nakakenhun jungi kilapan lengo yangi kiladon hajentap tang su kenjat sai bat kim lap su ya kamet jong u te kilawan pai ki daya tu ba kilayo i ru ya ke jingyo i pau ya ki angel
kiba la ong ba udang im don nagitu kiba la don bangi kila lej sa jintep kila syamtik kumba layatu kita kikente hanre yo upat kim shem yo I satya te la ong haki phi kibreu babit bat kibasuki kadanot bangej ya kata baro kaba kinong yutu lupa kila keren hato kamlong kabadon kam bau kres unsha yakine kie bat kumta unrung hala kaburam te da kabasdang no Moses bat baro kinong yutu lupa ulabatai haki ya kijinto baro kibadei shapang jong u kila poi hajan kasnong shagaba kimod banlej upat ulale kumbanlej shakmat Henry kila penbor yu kiong tosa batngi namar kala kem yong ren bat kasngi kalano kumta ularung bansa rengkat batki haba ula shongbam batki ula shimyukpu ula kerku bat ula kedia yu badul ai haki kumta lapan pej yaki khmat jongki bat kila itu yu upat ujano nakmat jongki kila yong paramaki hato kidonut jongi kemsam larham mangi kadbau dangkren yangi halanti bat habau labatayangi ya kijinto bat hakatahi kapor kila yeng joj bat kila lej pai shisndon sha Jerusalem bat kila shem ya ki khatwengot kibala ya lumlang bat kito kibaya don rengkat bat ki balaong utrai ulami pat dasisha bat ulapau ha usimon kita ki arngot kila ya tu ya kabala ja halanti bat kumno kila itu yu ha kajing kriya akpu ka gospel jong utrai kajing ro yame ko Chris Kohanmen kopara how try Jesus Christ ka gospel ka bangyos ngeu mentagas ngi wala ka long ka bajrong hanrei ka basngeu tenat bat ka babata yang ay phi kumno bangi dei banle ne ngi dei balong kum ki khun jong oblei ne kum ki kristan ka gospel ka dei shapang ka jing yo mat jong ki to ki arngut kisen ran jong Jisu hadin ba u Jisu ula sayap bat hadin ba ulami pat kerpange ki yo mat ya ka jing don rengkat jong Jisu haba ki persang ban ino ya kata ka jing don rengkat jong Jisu ha ka jing im jong ki ningkong ne sap haba u Jisu ula sayap bat haba kilayo ya kata kubor bau Jisu don chu ha ka jintep kidap da ka jingdu jingkermen ha ka jing em jongki kidap da kata ka jing snusi ka baktang kumta kila mino na ka nongba Jerusalem ban lej sha Emmaus kane ka jing mino lane ka jing lej no kine ki Senran jong Jisu arngot na Jerusalem sha Emmaus kapan bamaki kim don jingkermen shu ha ka jing im jongki balai ningkong na shap engi dei ban snutho nakabanta junga ba jungpi ki kristan kanong ba Jerusalem kadei ka ba kerpang namar ba kadei kanong ba ka badap da ka jingkermen laneng yong city of hope kadak jong ka jingkermen kadei kata kanong ba Jerusalem na kabanta jonga ba jongpi ki kristan balengi khot ban ngiong ya kanong ba Jerusalem kum kata kadak jong ka jingkermen lane ka ba ai jingkermen na kabanta jongi ki kristan ngi haban snguto
ningkong ni sabe kanong ba Jerusalem ka kedeu yang abade pi kadon ka jingya dei habneng kabneng bat ka perthei kadon ka jingya dei ka perthei bat ka beneng kabar ngiyo i bau jisu ule atle ki kampala ki bakrau ba haka jing im jung u da ka ba upen koj yau to briu uba don ka jing pang bom la ya lai pprasnam la ban ya han rei jisu upen koj u hajan ka pung betsida kabangila baka gospel jong Yohanes kalanong kebasan la kalan iwe hadu khatsan nang tang yo ipat hakabau jisu upen i lane upli ya kito gikmat jong ubreu bamalla ha jan kapung silawam kanero ngila baka gospel jong Yohanes kalanong kabakandai kalan iwe hadu nyeu nang tapat ka nongba Jerusalem kadang desisyo ka bakerpang na kabanta jong Kristan namar ba u Jisu usha ya gijing sha chutom jong usha ya gijing sha yap jong umipat batkum umipat na ha ka nongba Jerusalem umipat ha na ha ka nongba Jerusalem dein matakadaw kanong ba Jerusalem kadai kaba kerpang na kabanta jong abat jong pi kadai kata ka city of hope kadak jong ka jingkerman na kabanta jong i kibangej hau Jisu dein matakadaw ka jing mi no ne ka jing late no jong kine ki arngut kisenran jong Jisu na kanong ba Jerusalem sya kata kanong ba Emmaus kadai kadak kasin ba kim don jingkermen shu how blay kim don jingkermen shu how Jisu uta balaang sisin kasngi haki ngadei ka jingkermen ngadei ka jingshai ngadei kalenti kim don shu kata ka jingkermen how Jisu ko hanman ko para hapdeng jong kane ka jingdo jingkermen jongki kine ki arngot kisenran ki yai lenti katba kidang yai lenti don ka jingjia ha ka jing im jongki bat kane ka jingjia ka jing im jongki ken ko hanmen ko para ka bamangi ngi haban sim kum kita ki lenong lane ki jing hikai ki bangi dai ban em nongkong na shap e ko hanmen ko para katba kine ki senran ki dang ya hakalenti hapdeng jong ka jingdo jingkermen jongki u Jisu u ya rengkat batki u Jisu u ya rengkat batki hoj hakabas dang kine kisenran kim sem lai tu yo Jisu kim sem lai yo i bau de u Jisu han raiken mau u Jisu u ya hasanda jongki kane kadei kabasisana kabanta ka jing im jonga ba jong pi ko han men ko para namar ba ngi de ki khon jong ka jingkermen u Jisu u ya hasanda jongi man kapor lada pidan hapadeng ke jingsuk u Jisu ya rengkat bat pi lada pidan hapadeng ke jingpang ke jingsitam u Jisu ya rengkat bat pi lada pi amat ke jingsusi ha ke jingim jong pi kan mau u Jisu ya rengkat bat pi lada pidan hapadeng jong ke jingdo jingkermen kan mau u Jisu don asenda jong pi om dei mama don han rei mangi ken ngimi tu ya u Jisu kumba kine kisenran kimi tu ya u kane kade ka khubor ka baneng kong kohan men ko para kapen kan mau yang abade pi kan mau hakano kano ka khap hakano kano ka benta jong ka jing im ka junga ka jong pi u Jisu udon rengkat bangi u Jisu u ya rengkat bangi kan mau ya kata ngihaban kan mau ngihaban sengutu ngihaban tip ya kata kadai ke basisha u Jisu udon rengkat bangi u Jisu u ya rengkat bangi kabar pat ka e ka bajia ha ka jing im jong kine ki arngut ki senran jong u Jisu habau yai rengkar bat ki u kli ka we ka jing kli pi yakran sapang ka e pi yakran sapang ka e kata ka de ka jing kli jong u Jisu ha kine ki arngut ki senran jong u bat upen bot sakawe pat ka jing kli hayatu lem se yanga ka e kata ka balaja ha Jerusalem hayatu lem yanga ka e ka baja ha Jerusalem
kane ka bau Jisu kwa yang abade pi ko han men ko para u Jisu utiblut u Jisu u yilut ya ka ka majia ha ka jingim jong pi menin men sisngi ka ka bajia pi menta ka sngi ka bajia ya pi la shala jisngi u Jisu tilut barakhat ka jing kemen jong pi utip ka jing susi jong pi utip ka jing jinja jong pi utip ka jing duk ka jing kerdo jong pi utip ka jing pang ka jing shitom jong pi ka ba pi don nak man sim ka ba pi don ha ki de khot met jong pi wala da ma pi phim sung tho wala da ma pi phim tip wala da ki doktor kim tip han reu Jisu utip u Jisu u ilut ya kita baro han rei u kwa ken yang abade pi ko han men ko para bangin ya thu lo di u kwa yang i bangin share ya kita ki ki bang yamat ha ka jing im jongi ngi kloin em ban share ngi kloin em ban ya thulut ngi kloin em ban ong lo Jisu kane ka bang yamat ha ka jing im jonga kine ken ki Jisu ka bang adon ha ka jing im jonga ngi kloin em ko han men ko para u Jisu kwa yang i ken bangin ya thulut ya u bangin ai lut ha u bangin ong lut ha u kat ka bang i kendu kat ka bang i shem ha ka jing im jongi ha ka jing duai ba shimet ha ka jing duai ba jar jar jongi ha ka jing duai jongi barolang kum si hing sisem kum si kan hun ha ka balang kum si kan hun ha ka im lang ka salang ukwa yang i bangin IT lut ukwa yang i bangin ya thulut ho yu tip lut u yo lut ya ka bajan rei ukwa yang abade pi bangin kleilut ya kita ki bangi don ha ka jing im tang lada manga ma pingi kleilut ko han men ko para u Jisu udon ka bor ban kta kane ka jing ya thulut ka junga ka jung pi kane ka jing ai lut ka junga ka jung pi ka ka bangi don ha ka danut ka ka bangi don ha ka mensim ka bangi don ha ka jing mut ka jing perkhat ha ka met ka jungi ka dai ka dak ka shin ka baningkong jong ka bor jong Jisu ka bawan ra jing ko jing kia ha ka jing im jong aba jong pi dein mat ka daw wat le ran dein mat ka daw wat buri dein mat ka daw wat kan randin ban IT lut ya ka ba pi don hau Jisu ban ya thulut ya ka ba pi omat ha ka jing im jong pi hau Jisu namar kan mau kat ba kine kisan ran ki ya thu yo Jisu ka ka balaja ha ka jing im jong ki ka ba ki liomat ka ba ki maki ki do jing kermen u Jisu usngap dengong u Jisu usngap dengong ya bara kat ka maki ki ya thulut haba ma pi ya thulut ko han men ko para u Jisu unom pai sakadiang sagaman unom kersiang din han re u Jisu usngap ya ka ba ma pi ya thu ya ka ba ma pi ai lut ha u Jisu usngap hadin mau Jisu usngap sakaway pat kabajia kabakine gisenran ki yamat haka jing im jongki u Jisu sedang ban batai yaki u Jisu sedang ban batai ya ka kabalaja haka jing im jongki u Jisu sedang ban batai ya ka kabalaja sapang ka jing im jongu namar kat kabajia ka jing im jongki kadai ka jing jia hau Jisu kane ka dek basisha ko han men ko para ka ba jia ka jing im jonga ba jong pi kata ka dek jing jia hau Jisu namaru de blay jongi namaru de kunra jongi namaru de trai jong ka ying kasam namaru de trai jong ka jing im namaru de trai jong ka im lang ka salang jong ka balang jongi ka ba jia hanga ba pi kata ka jia hau Jisu kane ka bangi u Jisu u playlut ya ka bala jia u ka bala jalot hakine kisenran ko han men ko para u Jisu haba usngap ya ka ba pi share ya ka ba pi to ya ka ba pi ai un sakta ya pi sakaway pat ka badan kam ka ba kine ki arngot kisenran ki hikaya nga ba pi lengba ka gospel ba matakas ngi ka dai gane haba ki layos ngewlot ka ba u Jisu kren ya ka bau Jisu hikai ne bataya ki endala pramet endala janmet ki ong kum no hau Jisu habau Jisu persang ban lei no la ka jong kelenti ki kho dia u dak ong kotrai to saban ngi namar la pramet
kan ai kadai ka jing khot ka ba manga ma pingi dei ban le ka bangi dei ban ai hau Jisu manga ma pi pat ngi le kum no habangi yomat ke jing ke jing jinjar ke jing im jungi habangi yomat ke jing susi ke jing snyo diau kasipa klano na ke jing im jungi ngi le kum no ngi persang la ne ngi klet no yo Jisu ngim khot yo Jisu banwan ha ke jing im jungi ngim khot yo Jisu ngi klem ong kumbagi ne ki sunran ki ong to sa ban ngi kot namar kala janmet ko hanmen ko para kanai kadai ka jing khot ka ba mangi dei ban ai la ne ka bangi dei ban ong hau Jisu ha ki jing im jungi ngi dei ban khot yo Jisu to sa ban ngi ko trai to don ringkar ban ngi ko trai wala dau don ru hanrei ko hanmen ko para kadai ka jing penret ka junga ka jung pi kadai ka jing ong junga ba de pi banga don kam ya me ko trai den mat ka dau me dei ban wan ha ka jing im junga me dei ban yai ringkat ban nga me dei ban sa ringkat ban nga ke ek ban ja ko hanmen ko para la dau Jisu u sa ban ngi la dau u yai ringkat ban ngi la dau u don ringkat ban ngi ke ek ban ja ka jing ja ka dei ka ne u pen pli ya ka to ki khmat jong ki to ki arngut ki senran hapdeng jong ka jing kedia kepu hapdeng jong ka jing ya bam rengkat jong ki u pen pli ya ki khmat jong ki kis ngil thulut ka e ka bau Jisu kren ki yo ilut ya ka e ka bau Jisu la le bat kisdang banitu yau Jisu bau don hapdeng jongki bau don hasanda jongki ba uyaj rengkat bat ki ko hanmen ko para kani ka jia hakajing em jonga ba jongpi lada mangi ngi khot yo Jisu u Jisu unwan ban song rengkat bat pi ubam rengkat bat pi usha i gajing sha shitom usha i gajing sha jing e jongpi usha ya ka ki sipa kilanot ki jongpi uyomat rengkat ya kata gejing keman ya kata gejing suk kemama pi yomat ha gejing im jong pi dari mat kedau kadon kam yang abadi pi bangin khot yo Jisu kenang bangin yo ipau ya ki e ki baja ha gejing im jongi kenang ba mangingin snuthu ken kumno ban weng no kumno ban sim no kumno ban bread no lane kumno ban le persha ya kita gejing snu lane gejing ki bang yomat ha gejing im jongi ko hanmen ko para kini kidai ki bau Jisu ukhot yang abadi pi menta kesngi haswa bangun penkut ngan ong biang sajisin kini kidai ki lenong ki bangi dei ban le na ka gospel ka ba kini ki arngut ki hikaya yangi nengkong na sabe kan mau wat persang ban yai jangai no Jisu namaru Jisu udei ka jingkermen jonga ba jongpi ka baar ngidei ban ya tulut ya ka e ke bang isyam ya ka e ke bang ikendu hau Jisu wanom le ran ban ai tilut ban ya tulut hau Jisu ka e ke baja ha ka jing em jong pi nangta ngap yo Jisu kumba kine ki senran ki ngap yo Jisu habau kren pirus ngap yo Jisu nangta khot yo Jisu baun sa rengkat bat pi baun yai rengkat bat pi nangta pat kabakadu ngidei ban pediang yo Jisu hakayu kores ngidei ban pediang yo Jisu hakayu kores namar ka jing pediang jongi yo Jisu hakayu kores lane haki sakramen kapan klan yengi kapan pli yaki khmat jongi ka ai bor yengi bangila ban le persha ya kita gijing bangila ban weng no ya kita gijing do jingkramen jonga ba jongpi ko hanmen ko para ngin khabrep ya lagi jongi khmat hakane kapor jar inang duai inang IT la de how try and your Jesus Christ ngin yang ngin fly la ka chong ka jingej kanamba lais pa nrupuai Wange
Tonga Ba Unwat Watan Bisha Yangi Ira Umen Simbaku Abarang Katolik Baku Acing Mapopacing Kajing duwai kerungay Tongin kerpad yaw blay ukpa jungi bakwa bangin yasriem dor badukon jung u. Naga benta ukpa buku jungi bishop jungi kiling dok bat ki katikes bakin dop yala ban bidur ya ukres sa kajing im jongki ki khnang bakin dop la ban ya alam syau ya ki pat ben rew balapen khamti ha kajing sumar sukher jongki ngi kerpat me kutrai Ngi kerpad ya me ko try. Nakabenta kani karampai Kristan jungi pengindu pelaban penyaja kajing alek niam singi utrai da kajing long kawai pat kajing id mat kliang ngi kerpada mi kutrai Ngi kerpad ya me ko try. Nang tai wei bai wei nangi bangin dup kan mau silenter bangin long ki khun ublai pat pan im ru kum tangi kerpat me kutrai Ngi kerpad ya me ko try. Nakabenta Kristan kibadon hagajing ma yagajing ed bau utrai undup wan bankin phameki bat unyarab beki ban sungthu yakador jung kajing jinjar ngi kerpada mi kutrai Ngi kerpad ya me ko try. Nakbenta ki briu baro pakindup ino yak mensim khwan nadi pada gijing yesun ba khanglat yaki banyak pan itho eu jisu kum ublei unong pan im jangki ngi kerpada mi kutrai Ngi kerpad ya me ko try. Nak benta king kesem jong i joyful tong ni kam tame nak benta i pibet ban yo gijing ko jingkia. Ngi kerpad ya me ko try. Nak benta king kesem jong i kuen light solong piao bat tip pols imli. Bakin yo gijing ko jingkia kerpang e kenlung bat kekmi ngi kerpad ya me ko try. Nak benta mesim balaklat no jong i di Banuel Marangar. Ai bo try unai kejing jethaj bom jukut ngi kerpat ya me ko try. Ngi duai ru nak benta i Celestine Tempuny benang dan benta hospital ban Syah Sumar naka jing accident jing i ai bo try unai ish ha kejing koi kejing kia ka bapura baru bakam kloi ngi kerpat ya me ko try. Ko blai ko pa kine gede kejing duai ki bang ibu akmat jume tos ngap to ai bat penur long yaki ha kejing im jungi lada ki longkat kum kamon ka jume ngi pani kene daw kris o try jungi amen. Shim kanambar laispa nyebukindai laispa nyebukindai Yang kukpa yuk bubatle Nomor kuda blek pertempuran market jempol yang namar kapop kasa yang namar bayadon lang kirim geng Kristan barong padang imbat batlat no
kedua kopara baga jing kenya jonga ba jong pi kan long ba pedang hu nak madu blai kupa badan bor baro kajing mantoy ngi bat balang ba ko jong u baro ko wei top yang ko try ngi kerpat ya kajing terwa jong kabalang jong mi kabarisa kemen bat kumba melai haka ya kadau jong kat kane kajing kemen kumtaru to ai yau so jong kajing kemen bom jukut dau kres utrai jongi amen utrai udon rengkat bat pi token tiu yalaki danod tongin angu utrai blay jongi dasisha kalong basong hok bat kabadai kadai ti jongi bat kajing penem yangi hakipor baro banyero yeme ko konrad an rei kamtam hakane kapor banyero pendan burom susu yeme naba yukris kunlang berat paskha jongi laknya cupep banterwa yalade nak banta jongi badu yada yangi da kaba yaya sait nak banta jongi hakmat jongme ulong ujingknya ubom yapshu ukulang berat ubala sya penyap sisen uba im jinam namar kata haba ladap miar da kejing kemen paskha kaprathai baro kawai karisa da kejing yaro yame ki bor beneng ru bat ki kan ho nangel ki ruai lang ya kejing ruai jong kaborom jong me bat ki yapan bena klem sange aku do try Da shisha malong makot ko try katame jong gajing kuj baro. Namar kata ngikir padi me topen kuj pen kentang ya kine gajing terwa jongi dag bapa yaman sim jong me kum kam jer halor jongki. Bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jongi uji sukres hakapor baladino yau badala kamon sngebha ula pediang ya kejing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yau badul ai ala kisenran uong to shim batobam nakane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabanta jongpi ha kaju korukom enda lalayabam ulashim yakukuri bad kabaingu biang yeme ulai hala kisenran uong to shim batodi nakane pibaro namar kane kalong kokuri jong kasnam chunga jong gajutang batmai bad bom jukut ya kabaen penmi na kabanta jongpi bana kabanta kibabun na kabanta kajing map yakipop tole yakane ban kan mau yanga
Kajing maya jong kajing ngay. Bangi bambu ne upo, bangi de nakani kakuri, ipen bna kajing yap jong me kotra, kadado me. Namar kata ngi kebapan menta ya kejing yapar kejing mi panjung u ngi terwa hame ko try yok pu jong kejing em bada ko kuri jong kejing pen em ngi dai ngu aidam namar melanyeu yangi kebabet ban yeng hakmat jong me bad ban sakriya me dak bas ngauret ngi kerpat ya me bangi kebayok benta hakamet bad kasnamuk res ngi long kiba lapanitali kawai dauman sem bakoj Tokan mau ko try ya kabalang jong me kabala priang setelah kapertei batopen janai ya ka ha gajing it ringkat badulio ukpa boko jungi ulbert ubishop jungi kakan hun ki bishop badbaro ki lengdo Tokan mau ya isakri jong me idebenwel marngar ibamel khot shalade na kane kapertei to ai ba mai ba yalong ka wei badukun jong me ha ka jing yap kum ka jung u in yalong ka wei rubadu ha ka jing mi pa jung u token maulem ru ya ki hanmen ki para shenrang bat kan thei ki balayot ya dak bakerman ya ka jing mi pat bad ya baro ki balaklano ha ka jing isnei jong me to pdiang ya ki sa ka jing sai ka khmat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpat ya me barengkat bad kamaria the soti bakhoj ka kmi jong ublai ujesa bakhoj ukurem jongka ki apostol bakhoj bad baro kerkhoj ki balapan sing bahaya me pateng la pateng ngilong ki babet banyo bentalem ha ka jing imbom jekut bad bengen yira bad pandan borom ya me daw kon jong me u Jesus Christ da ulam badu bad ha u kan long me blai kupa badan bor ha ka jing long ka wei jong man sem ba khut baro ka baram bad ka jing ro chu nom la chu nom amen kumblau kum yang ngi daw nong panem bad kumblau hikai nek tin blai ngi nod ban ong ko pa jungi ba habneng kalong ka khoj ka teng jong me kanwan kai ma jong me kalong kamon jong me a khan deu kumba bneng tai ngi mata ka jong bam jungi ka ba hala ka sngi patama bengi kerengkang jungi kumbang rogi ma bi ke beles neu yangi barwad yalam yangi sa ka jong pansoi hanre de pan la yangi na ka bas neu to pan la yangi ngi kerpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to ai jing suk jing sanya kisngi jungi khnang ba da ka jing rap ka jing isne jome ngin laj barabor na ka pop bangin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ka jing kerman ba khoj bat ka jing wan pa jung nong panem jungi u Jesus Christ ko try Jesus Christ me belong aki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jonga ngai api wat pe ya ki pop jongi hanro ya ka jing e jong kabalang jong me bara ka jing subun jong me to ai ha ka ya ka jing suk bat ka jing atale ka wei kat kum kamon jong me mame ube mat basan shar jinam la jinam amen ka jing suk ko try ka dan barabor rain kat bat pi to ngini atruwa ya ka da ka jing suk iwei ha iwei pat jing suk bat pi Tus ngau sen
Hakmi ukun lang brod jong ublay. Hakmi ubakin no yakipop jong kapratay. Suk yang ig belasakot siya kanay kajeng kawai jong ukun lang brod. Kokan rad ngam seng hok maman rung apo kayeng ngajunga. Han rei siong tang daktin kaman sem junga kan sakya hi. Kamat bat kasnamo Kris kan rei bat kan milamengi siya kajeng embom syukur. Amen.
siêu kasla chispa ndribusan kumensim ukris dum kujanga umet ukris dum derianga una krung ukris isale ukris puji suha da shashkorea machayangam khlad no nami nanu shin baman daiga hathai kashiyak tu kodenga mangam chumi barakat kiru ko chumi ngandu meroi me shnom nashno hakmi kujisu ha papatyang tam adam kru khama chumi padaga chang shnam chkum sin changa roi kwade me bangan jasam changa yaga chisnga im chuk chingai chingkrmen chingai Selambal bersanjung, puji suha kira sampi kucacanga kira nyau sing cuma baru. Kaslah sispa iway, kacing dua nakamata kiling dok shengi. Puji su tupai dak singau ilag sing kiling dok. Tebenda bagi dak sing sahab kabukut. Nakamata kacing kelabang wo sing kinang pop. Warshaw di open slash ki meetingit. Bagi kita mengkasih kebaru klaim tawaria shengi. Orang yang sentuh sengki kembecak ya, bagi sakur ang naksnam kodor tam cumi, dari koi kernu sengki barang berpertai, namar bidon kita kau jam neng, cuma sengnom do hanai cumi, koi kau jendrai sengki barang berpertai, pada itu kau cekuri berpertai, dong ni mana macam dengan apa neng. Tong ni aduai. Topik dak jings bon yau pai chung me kotrai ngi kerpat batu ai bakitu ya kiba melamon ban pentamai dak jing maya bom chukut kin yo ya jing me pat sha jing bom yap shu jong kadok balamang nak benta keburam dau kres utrai jungi utrai udon rengkat batpi ublei badon bor baro un kurku yapi ukpa badokon badaman sem bakut amen tolisuk ishakri utrai daga jingim babha jongpi haleluya haleluya Shim ke nambar kendai pulai. Kaburam hakwa berkunam simkoi. Kolonel berkita Yesus. Kemarin Arab Kurdistan. Tengpau kumsum.